What happening ke jingsha lingshop ke perthai borok kawai. Kari India bat ke jela jengiru haga klam covid kat kendai la nriu banai tam menta. Balak taru bon ke jing im ki briu khamtam ka kamai ke ji karukom im ki briu babon ki haban shushong ha ki ngisem na ke jing perking ke sarkar khamtam ha ke jing lom panba. Kebalak taru ya ke jing mani blai bat ke ba kham kerpang ke dei ke puli puthi nadu ki barit bat hadu ki bahe. Hagbala saki bon hi ki jaka puli ki haban Pyndep dak online class. Na kalian gasas kom ha kani sing blay baladep klayo lat banyak kendu ya ki kendai ngut ki brother jong ka Shillong Archdiocese ki blala ban Pyndep ya ki jing puli jong ki ha ke BA bat philosophy. Da ke jing ai minot bat trishtum kini ki kendai ngut ki khon Samla ka balang ki lala ban Pyndep bat yo phong sendan ya ke janyam ni ke kasok. Hadian kini ki kendai ngut Shwa baginang jampat syakawe ke benta bakham cekmat ban poi sendan hadu ka thong ban long Lyngdoh ki haban nang Pyndep sakat tu kat ni ki jing puli ha ka ba menta kelet ban puli ya ka regency ni ke jing Pyndep da ka ba kelet ban tre arsnem ha ki jaka ba repair kum ha ki parish ki school ki jaka pet ya ki khna puli reunion bat ki we ki jaka kat kum ga jing mtha ki bahalor ka diocese bad hadian kini kin sa beteng pat sa ki jing puli bakham shalor Shuh kum ka theology bat kiwe ban long sendan ki babit ban sya kentang kum ki Lyngdoh so blay tementang ya pai sya ke jing kren no Reverend Father John Madur badai Dyson administrator ke Shillong Archdiocese ringkat kini ki kendai ngut ki brother ngi ai ngu yo blay try kan ran na ka benta ka jing kerku kerdo jong u ya ka jalan yam ba jongi ba ha ka santarik mentau benai September kendai ngut ki Samla jongi kila shim ya ka kerdan ka ba kham shalor ha ka jing pen kre jong ki na ka benta ka Jinglong Lyngdoh kini ki kendai ngot ki bradar ki de ki ba pule ha Christ King College ban ha ka ne ka sngi santarik kila shim ya ka kerdan ban long ki bradar rengkat bat ka sultan ne ka kasok ne ka jain niam ka bangi khon te kini kin salej ban tres ki jaka bofer ki don ki ban lej ki institution don ro ki ban lej ki parish na ka benta ban pentebet arsnam kum ga jing penkre na ka benta ka Jinglong Lyngdoh ka jongki ka bansa jia hadin ka to ka nesnam na ki ladap ki jing pule tinga ingu ublei namar ba hagan ni ga sen ngi yo khandai ngut kini ki rang Samla jongi ki bradar ki jongi bat ngi ngai scam ba kinlong ro ka nuksa ya ki bobun ki Samla jongi ki ban peteng ya kan ka kam ka ban long Lyngdoh hapo ka jalan yam ban im ban yap ban trei ban kata hapo ka jalan yam ke kateng junga dai bordar riban sius ma sharing ngadai na ka shnong thatning yaw ka bahap ka parish maubri te ka appointment junga ka bang haban dai trei kalong hapo Saint Xavier Minor Seminary apa Shillong te ka kateng image junga dai pinda ma sharing ba ka kateng jung ipa dai tretsius shadap Kakerteng junga kadai I brother Mardor Khongtani ngadai ikhun jong I Marcus Tensong bad Ishida Khongtani bad ngadai na kasnong siat bakon na ka parish nong Serngan jong ga Shillong Archdiocese bad ka jaka ka bamanga ngahap ban train na kabenta ka regency training kadai ha St Paul's Apostolic ha Apostolong ka kerteng junga kadai ibrada kraw boglang marwen ngadai ikhun jong ikong meris tela marwen bar iba Barnabas wanyang ngadai nakasnong kemawan rum kabahap hapo South Semper Parish Shillong Archdiocese ngan salej le yaka regency junga ha St Paul Apostolic School Upper Shillong Laimer ke kerteng junga ke dai brother Gregory Norum ngawan nak sinang mabsen ke bahap ke parish mabri ke kerteng jungi me junga ke dai iposta Norum bar ke kerteng jungi pa ke dai Andreas Mukhem ke jaka ke bang hap ban lej bentrei ke dai apo St Paul Seminary ka kerteng junga idai I brother Sian Sius Sokwai ime junga idai Susana Sokwai bat ipa idai niran medhi ngadai nakasnong sok kerbam na ka parish kadhor ka jaka bangahap ban letre kadai maubri parish
Te kublai pi barok ka kerteng junga ka dei I brother lekot sing kharmo plang napo maukar melim ngadai na parish oposlong. Te ngadai ukun jong ikong flora kharmo plang bat iba korwin sotun. Te kajaka ka bamangangan salitre ka dei apo Saint Saviour's Minor Seminary. Nga kerteng brother Jerry Narson kharmo plang na rabibi na parish oposlong bat ka kerteng ju imei dei Drolin Karmoplang, mat ipa Sebastian Kurba iblak latno, berkecaka bangan selitrai, kadai Shanong Serngan Parish. Kakateng juga kadai Pyndep berlang kong tani, kadai ukun jong I kong Olida kong tani, bat ipa juga idai Elin Masenting. Ngawan nak Shanong Mausun, kepadai kebahap apa ke Parish Nong Serngan. Kecaka bangan hab selitrai kadai apa sub center. Siang kabahap apa Paris ngadai bro pensingan lang kurba nakas nong luai soram kabahap hak Paris marbisu ngadai ukun jong ikong delida kurba bat balensius walang bam kwa heyeng blay ngapun pa wajing songu khamtam ye ikong melida kurba ibadai mehe ibala penhe pensan yang hadu kat ni ngalong kumni dei lengba gejing don rangkat lim gejeng I te kacaka kabangan dei bentrai hakani kapor regency kadai syapo ka kadhor Paris